Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Laingut kinong tresan perthai kelaklan no haka jingya ken at hai Bengal hapneng ke BJP ba ke TMC bar ki babon pat ki wei kila mensau ha gani ke jingya ken at hadien ke election kablami haka leng ke Bengal tang hapo katu ka nepor hadien balapan menaya ke jingya ken vote haka sngi ningkong. Walala don bun sin ki jingker pan na ginong yalam BJP ban penne ya ke jingya sung ha ke jinglong jingman. Ka jingyo jingjop ka bakrau jeng ka BJP ka pau pakalapan mi ya ka jingya ken at hagish nong githau ki nong kershan ka BJP ki Bashir Hamba ki laya umsnam bar ki nong tray jeng ka Trinamool Congress ki la syo la dad ya ki liang Persha bar penjulor ya ki office jeng ka TMC bar khang tala ya ki jaka tray kam shnong bar haki babun ki benta kila penyang ya ki lama BJP kum kadak ban pin ibor u president jeng ka BJP ha ka jela u samik batha Charya uloong hakinong yalam ka party hakeleng kejela baom day bandan kanu ke jingyakin at hadin ke election ulakran hidaladi bakatu ka ningut kinong yalam bad ula batha yaki bakim day ban priang ne penrung ya kanu ka nong train ne nong yalam jong ka Trinamool sya ka BJP ha kanu ka rukam ngala kentu ya chief secretary udusyan Naryala Banshim Mardori ki senjam bat ki pulit ki ban kem ya baro ki badan benta ha ka jing yakin at klem jing ya per ya ka jing ya dan benta sign perthai loong u bata charya ha the telegraph